ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong ha ka artarik ubnai risau arajar arpuwei ka badairu ka lengkho sngi kha ka ba shispa sanpulai snem jong Mahatma Gandhi ka Tirot Singh Memorial Civil Hospital Mairang harangkat ka jinge trailang bat ka snong pendeng umyong kala penlong ya ka jing pen sngotu paitba halor ka khoj ka suba bat ka jing pen khoj ya ki saudong saukun jongane ka hospital hagane ka sngi lai don langru u block development officer jonga Mairang CNRD block uba V swear hashwaban sedang ya ka jing pen khoj ya ki road ki kiar jong ka hospital bat ya ki kat to kat ni ki benta jong ka snong pendeng umyong la penlong shwa ya ka jing ya kop draw halor ka phang Clean India, Green India. Hagabala ye shibenta hado lai pongut ki khanaret. Abang ipet ke India bat kiwi pat kri jong pathai ngiyo I ke jing duna jongi bat unong India bat unong Germany, bat unong France, bat unong Italy, bat unong Bilat, bat unong Amerika. Kadi ke jing khoi. Lada pi pet ke economy, ke Indian economy kadai bahan riu ha pathai. Shahmat ke Italy, shahmat ke France, shahmat ke Brazil, shahmat ke Australia, shahmat ke Waigri bahaya bol ke pathai. Ini ke bahan rio. Kata kamu ba ke economic might jungi, bor juga economy jungi kalau bahaya. Larang ipek ha ke jindon banang mastad, ke scientists, engineers, bureaucrats, ke nong yalam, ni long ki bahmat. Ke pathai ke top ke India, ha ki corporation ko fair repair, ha ki kam fair repair. Dan pipet haki kat rekam jongka Amerika jongka UK kinyo I kidong India kipat agabon ki post agabon ki department agabon ki corporation pet tang kinong ki reporter jongka BBC ru bon kinong India te katuk pat iba ngilong bahmat ladang ipet hakal yang jongka science and technology India kadi bahmat nangnu mi mentang in ong bak India jungi kolong kebahadian andai ka India jungi kolong kebahadian hakajin akoi hinpet kejilek ko chung India bat ki nong sab ngi hinpet ki snong hari India bat hari sab ngi hinpet ki jaga sa jungi ki tau ki railway station jungi ki commercial complex jungi hinpet ki yogi hat jungi bat sari sab ngi ye per pangbak kani kalong ka consciousness ka ba ngi ki nong India ngi duna palat ki wa jungi kum ka wa ganga bat kuai kwa kilong bajaklia tenang kata kadau ni ke government of India ke kuah ban ngin job hang ni ke phangru ke ban job hang ni ke phang ni kuah ban create ke consciousness hopai ba den rei ban create ke consciousness hopai ba kamlong bosok kamlong shisngi ni shisnam tena kata kadau ke government ke kuah ban don no ke kerja ke intervention na government ke ban long ku trigger ke consciousness dah ke baki launch ya kan ke SPM ke Swachh Bharat mission but dah intervention juga government har kom jong ke financial assistance ba ni ke government ka sanction scheme ke central government ka sanction kisa ba ngishna yi kan khana ba kanu kalong yeng kanam ne chabar shu chalum shuwa ndai ka sna de pai khana ba ha ka SBM scheme ha ka scheme SBM the government of India ka sanction 8000 ya kawai kalong yeng barsna pai khana tama ka selection kamlong ka level jungi ka selection ko wan de survey keblale pa menchwa ke baseline survey keblale shwa menchwa but ka sanction ka selection and sanction of beneficiaries kelalong pa centrally tinalo kataru namar ba ka survey like kelalong ba get menchwa ba ka sanction jong kami ka pisa ka nangwar menta mabur ki yeng gisam kamtam kitu kilong yeng bami hadien kilong left out no na ka scheme na kata kadau government of India ka syaru bana ka MGNRJS ketika scheme shit pas ni ba kinu gilong yeng tiba don kam bampat don penkhana bamdon ka thop ke scheme la manchna ka scheme MGNRJS ru ki amtang kataru ka split waste management ru ketika way pa scheme hagaba ikwa ba barok batut na yeng ikot ka black water dan ka grey water batut ni gilong yeng kim dei batut direct chaki nalashnong kim dei ban tuit direct chaki jong ashnong ndai ki ban ya ha ki stok pit joki ka ai ku waste ka liquid waste ka bi na hospital bami na ki hotel ka bami na kilong ying kim dei ban tuit direct chaki ashnong ki ban ya chaki stok pit joki na kata kata ngi don ki scheme ki ba ka ba government galale ka ni hamairang block ngidang yo san phulai pli nak sispa na phau pli ki ashnong
kita nyok sunfly tli kisnong ti bangla pentai kini but proposal kelayat pan yo sanction nam tak scheme nam tak kisnong barak bangsa but ke government of India kan le ye kini ndai ke ei ke bang ko abang ni pingolong ba gini ki intervention juga government kilong tang ban trigger ban wana ke jingklat sebab ke bat chisne bat ban pedi ke consciousness jong pi ba kanong no da koi ke culture ndai ban teng pat ye ke jingko jong dari India kam dei ha ke government kanam dei ha ke ni scheme kadai ha ke consciousness kadai ha ke culture thmai jongi kadai ha ke jinglien jongi kadai ha ke commitment jongi kadai ha ka education jongi bat kadai ha ka jinglong dolong snam jongi bakum kinong sung jong dari India jong ka Meghalaya jong ka Mairang ka culture jongi ka bakum sale kalong ka jingkhoi kalong kumaila ong istora man ne abang ibret yu plastik habang ibya habang ikerkha abang ilet cabar abangi penmi ye ka bagi bread na yin kumnung in le ba kanlong ka ba le khoi le suba kanlong ba kanamla ban manra kanam ke jing jabo ka snong ka thau kanam manra ye ka hazar ka saurong sakun jungi ti tang ladang ka consciousness kum kani ila ban yo ye ka jing khoi ha ka rin dia